Ka rukom trekan jong ka kam runar kaba la leh da ka kynhun jong ka Sonam Raghuvanshi, ha kaba ka la pynïap ïa la u lok, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingjia jong ka kam runar kaba la leh da ka kynhun jong ka Vidya Lakshmi, ha kaba pynïap ïa la u lok, kaba la jia ha u snem 2006. Ka jingïasyriem hapdeng ki mukotduma jong ka Sonam kaba la jia ha Sohra bad kane kaba dei ha Munnar jong ka jylla Kerala ha u snem 2006. Ka Sonam kaba dei na ka jylla Madhya Pradesh, katba ka Vidya Lakshmi kaba dei na ka jylla Tamil Nadu. Baroh artylli ki jingpynïap jong ki ïa la ki jong ki lok ka la jia ha u bnai June, tang hadien katto katne sngi ba ki la pyndep ïa ka jingkyntiew kurim. Baroh arngut kine ki kynthei, ka Sonam bad ka Vidya Lakshmi, ki la ïasylla lang bad la u samla ki jong ki, ha ryngkat bad ki paralok, ha kaban pynïap ïa la u lok ki jong ki. Kine baroh arjur, ka Sonam bad la u lok, bad ka Lakshmi bad la u lok, shuwa ba kin pynïap ïa ki, ki la leit jngoh nyngkong ïa ka temple. Ka Sonam ka la ïalam ïa la u lok ha ka Kamakhya Temple kaba don ha Assam, katba ka Lakshmi ka la ïalam ïa la u lok ha Guruvayur Temple ha ka jylla Kerala. Ki jingpynïap briew ki la jia ha ki jaka kiba jngai bad ki jaka lum kiba itynnad, ka Sohra jong ka Meghalaya bad ka Munnar jong ka Kerala. Kaba kongsan ka long ba baroh artylli ki kam runar kiba ki la leh, bad ha kaba kut la lap da ki sakhi sabut lyngba ki mobile phone. Ha baroh ar ki khep ki wan jia, kaba la sdang da ka jingrakhe ïa ka jingsdang thymmai, bad ka la kut noh ha ka jingshah shet kylla da ka jingïap.